tongin sngo yaw jisu naga benda ga jinga ga jingarko jangane ga yam Paskha nginang trang shushu naga benda ga jingarko nginang bu ga jingdumo jongi kamdame hagane ga yam Paskha kabangi pen krai naga benda ga sngi borom Pentecost bangin long ki ba dap daga boru men sim Bakhuid ni duairu naga benda baroki program jangane ga center kamdame naga benda ka Bible convention hagane ga sngi saijain kumjuru ya kasngi karpang jangga jingisne jimble hakasngi utrai hakasngi buram jangga jingisne jimble ki program bara kabangi pelong na benda ki paidba idwairu naga benda ka retreat karpang naga jangki shikurim kabam don kun arposau arposan arpohindriu ba ka nega retreat kalong ka basiso naga benda bara ki bawan ha kerteng uppa badu kon badu men siyem Bakhuid Amen. Ka jinga e jungu trai jungi u Jesus Christ bad ka jingi jungu ble lem bad ka jinga sulak jungu men siyem Bakhuid kindon ranka bat pi barong Rankabat hiru. tongin sangish por ban pan map naga benda ki light ki la jungi baro idwairu naga benda ki pop ki sign jungi ban yo pedian yo men siyem Bakhuid ban roy ho men siyem Bakhuid ngideben kala kabamut ngideben kala naga rukam im jungi yaka jik rukam barim jungi om tangga pop henry habangi kala kabamut ngideben kala habaro liang jangga jingim jungi bon sin ni ongim laptop henry ngim ju kala naga jinglang barim jungi tongin karpadi ya jisu banai kata ka jinga e kabor ban pendimai na dang shadang yaka jinglang jungi pangindap daga jingai ka jungi jisu be it map yangi site cool yangi na kidigi pop baro na plang oblay badan board baro but happy ko himen ko para bangalele pop shibun e dagi jim parka dagi tin dagi kham dagi jingle klet dagi jingle pala janga dagi jingle pala janga dagi jingle pala bakrao e janga namar kata nakar padi ka Maria Bakhuid kabayai sa katizoti yaki angel bat kiri koi Badia pi ko himen ko para banduwai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro ni sune yangi badandala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikha Amen. Try can not go away, say again. Try can not go away, say again.
ya duwai nagabinda baro kini gijing tumu jongi nagabinda ka retreat kerpang nagab jongi shikurim bambadiau kun haduminda iduwai nagabinda ka divine mercy day ka Sngi buron kerpang jonga jingisne jimble ka dar tarik kadway tarik ya ka Bible convention abau jisu nang kerku kardo baro kini gi program kaba pelong da ka center koble me ubala ai hangi ya ka jimpin kia Paskha tanang senran lendi ya ki pai jame daga jingai bakanja bene krampa haba kilayo ya ka jinglai lord bajanai kinla ban kemen habene nagata kaba pen kemen ya ki minda hasla porte dautrai jangi uji sukri sukun jame ubaim bad sansha renka bad me haga jingelong kawe jangumen siem Bakhuid uble junom la junom. Amen. Kajing pule na kikam jong ki apostol. Kelanong kabaa de khot lai pun reu hadu sau puai. Ha kasni Pentecost. U Petrus ulakren hakiju. Tu ai babaro kipaj Israel kintip syai ki kedar ba ublei ula pelong ya utrai ba uji Yesus Kris. Ya une uji Yesu ya bala sanar pna. Haba kilio sngau ya kane. La dungak ya kadonot jongki. Bat kila ong hau Petrus bat ki weipat ki apostol ko para ngile kumno. De Petrus ula ong haki to kela kabamut. Bat uwei pa uwei na pi unsha baptis haka kerteng uji Yesus Kris. Na kamta kacing map ya ki pop jong pi. Bapin yo pedang ya kajingai jong mensim Bakhuid. Naba kajingkular kadei hapi bat haki kun kikti jong pi. Bat hakito baro kibradon hajingai. Ha wei pa wei yau ba utrai umon yau kaba utrai jongi utlakhot shalade balok kren pen i haki bun ki wei pat kiktin balakentu yaki wong to pelaj alade nakaneka pateng beman kumta ya kito ki bala pedang ya kaktin jong u lapen baptis bat hakata kasngi lapen yasno kumba lai hajar ki mensim kaktin jong utrai Isango yang play. Sao lại kulai na ba news pa khat sao. News pa khat sao. Raya tifon paar khat sao san khat news pa.
Try undon ring card but pim. Ingabat piru. Kajimpuli naga gospel bakhuid kat kumuya anis. Kavuram mamekutrai. Kamaria kalayang bad iam habar kajingte. Pat kadba kadang iam kaladem ben peit shapo jingte. But kalayo I arngut ki angel ki bariam li. Baki shong hangda haba la don kamet ujisu. Uwe hakli bad uwe hakija. Kila ong haka ko kong bale piam. Kala ong haki namar kila rano yautrai jonga pangamtip hangno kila bu yawu. Maria ong kumne kala pai din but kala yo I yaw jisu ba uyang hangda. Henry kamtip bade ujisu. Ujisu la ong haka kong bale piam. Yano piwan. Kala nang taray ba uday unong sumark per. Kumda kala ong hau ko ba lada pilarano yau yatu yanga hae pilabu yawu. But ngan late shim no yawu. Ujisu la ong haka Maria. Kala paiwak shau but kala jubab haka Hebrew Rabboni. Ujisu la ong haka what so yanga namar ngampat late kiu shaupa. Henry kilit shaki parajonga badia tu haki ngalet kiu shaupa jonga badupa jompi. Shauble jonga baduble jompi. Kumda ka Maria Magdalena kalalait yatu haki senran ngalet yo I ya utrai bad kalayatu haki ba ulakran haka yakini kie. Ka gospel jong utrai Kajira yameko Chris. ko himen ko para ba utrai Jesus Christ agi jimpule ngidang yusngo shapang kajimmi jong kajimmi pa jong Christ uso jong kajimmi pa jong Christ aka kam jong ki apostol yusngo ki brio ki lastang ban snap ya ka sur ba kran shaki halor kajimmi pa jong Christ habaki kran habaki apostol ki kran halor kajimmi pa tu Christ halor Jesus Christ ki brio ki lastang ban pen kala jingim kadon ga jinkalla ha ka jingim jongi habangi pidiang pura ya jisu ngin sa yo madi ka jinkalla bon sin ki brio ki perkat jinkalla ka bamot na jinkalla ka bamot shuban late pla ye ki pop jongi nangta ki wan pai biang shakaju henry ki jinkalla ba shisha ka dawan nangi ka jinkalla pura ha ka rukam im jongi ha ka rukam le jongi ha ka jinglong jongi barakawe bon sin bale ngi ngop shingop ha ka pop wat hadin bangi plapop namar ngimju kala ka bamut namar bang ngimju kala ka bamut ngimju ino ya ka pop ka bangi mlin ban im bad omdon kano ga jinga ka ba rung hapo jongi ne ngimju traishitam ban roy ha ka jinga jongu Chris ngimju traishitam ban im ha ka hoka sot tang lada ngi kloi ban im ha ka hoka sot tang lada ngi kloi ban im ya ga jimba jongu Chris ngila ban kala nagarukam im jongi nagarukam le pop jongi bon sin ngi sautu ba ngi dang kaju shi kaju namar ba ka bor jonga jimmi patu Chris kam shimla stang ban tre hapo jongi balada ka bor jonga jimmi patu Jesus Chris ka stang ban tre hapo jongi ngin stang ban yo I ngim kwashu ban le ya ka pop ka bangim lin ban le nagata ka daw hangni haba u Petrus ula yalap ki bri ki killing le komno bado u Petrus wong kela ka bamod but pediang ya u mensiam bakut pediang ya ka baptisma ha ka jingim changki kane kalongro ko por bangi pediang ya u mensiam bakuit ngi pen krai na ka benda ban pen krai ya ka sap ka pong jong mensiam bakuit kat ba ngidang ap ya ka ngi Pentecost bada ngi don kam ban pe
hakano ka dur ngilaban kelan aka jinglong barim jongi ngide ban ino shisendon baro ki jinglong barim kane kalong ga jingdawa jongu Petrus yaki bruyo baro Petrus ulas tang ban keren haka mensiam jongu ulas tang ban hikai ki bruyo halor ka jinglong mensiam haba udap daga boro mensiam Bakhuid but news ngoro haka gospel minda kasni ka Maria kadang wad ya Jisu kadang wad ayu kadang wad ya ka metiap jongu Jisu kas ngokon ben yo iya ka metiap namar ka jingim jong ka minta kalakot haka metiap Jisu kalawan le ayu haka jingtep wan ban yo iya ka metiap Jisu ban kelan ya ka jingyubi haka metiap u Kris minta kala iam bale namar kam yo isu ya ka metiap yo Jisu henry ka tino bale ka pingen mau yangi na ka ban wad ya ka metiap ngide ban wad ya Jisu bashisha bun sin haka jingim jongiru ngi wad bun ke baro jong kane ka kinja parte henry lempa kane ka jingja haka gospel ujisu hikai yangi sange ban wad ya ke baro jong kane ka kinja parte nanta sa wad ya uble bashisha kane kalonga jimman toy yangi ladang isakut haka jingwad yangi hakie ke baro kaba pindungen yangi shipor kai ka ban sajja haka Maria laraka wansha ka jingtep nangda ka yo I kalese kalaban pli ya ka ya u mau balakang nanda ka peit ya ka metia Jisu kumno ka yarap ya ka kam laban yarap eye lese ka diam sakindia habaka kan ma biang ya ka jingya Jisu lese ka pelot por shibun lese kan penjau ya ki umma janga shi por arpor henry palat ya kane kam long ka jimmandoy ye ya ka tang ban wad ya ka metia kane kalong ka jingang nur janga Maria Magdalena henry kadba kadang yam wad ya ki angel ru kalami hakama janga kadba ki angel ka shong hangdo kamla yo I namar kadab da ki ummat ha ki mat janga ka kangla dia ka ban yo I wad ya ki angel ha ka jingim namar ka dao janga jingiam janga kalong kam yo I ya ka metia Jisu namar ba kayam komne kam shimla ban yo I ya ka jinglong uble ka jing ki angel ka yang nagabinda ka daka shin janga jingdon uble ka jingdon bene henra kam shimla la ban yo I bon sin ko himmen ko para lada ka jingwa jongi kalang nagabinda ke baro janga ne ka parte ne ka kenja parte ne ka jingaman shi por janga ne ka parte ne jingtangan shi pan shi por janga ne ka parte ne ka jingyo shi por janga ne ka parte kai ka jingma kalong ngimla ban yo I ya uble markoma bon sin nilong gi bayam halur kum kini ki kam badu Jisu hikayangi sange ben yam halur kum kini ki ke baro janga ne ka parte sange ben kuslai halur ki ke baro janga ne ka parte sange ban kuslai halor ke jimpang jongi sange ban kuslai halor ke jingyap jongi bayir ba toy jongi sange ban kuslai halor ke jingduk jongi sange ban kuslai halor ke jingsngo kenja jongi henry stang ban kuslai bad wad ya Jisu balong uble bashisha ladang yakundo uble bashisha ngikwa ban jan badu ngikwa ban imbadu bad ngin salai luid haka ju ka por ngi don bon gi dao ki bayam don bon gi brio ki yam namar kamba onk Maria kala yam namar kila rano yau ken rajonga ka dao bale ka yam namar ki angel kila kili bale piyam ka on kila rano yau ken rajongi don bon gi brio ki yam ha ki inga sem jongiru larangi pe da ka wei pat ka jimot ka Maria kala yam namar ba kam yo I ya ka metia Jisu don bon gi longo pa ki yam don gi kuon gi yam leze kila rano yau kinrad haka jaka kinrad ngilaban bu leze kila rano upaki kuon jongi leze kawe pat ka kinde kila rano ya upaki kuon jongi leze aka jimpen choy upa ila ino iki kuon kila rano don mano barano yaki kaba penjod yaki ingasem leze kila rano yaka kami ki kuon jongi leze upa udang yam namar kakami kala pet lese kakami kala jid banshong padu wepa uppa ula jid banshong da kawepa
Lese kikon kiyam namar kilarano yakimi kipa. Don manore mano barrano yeki. Don manore mano baptinjuno yeki. Don manore mano batu yeki. Kane kalonga jingsno jonga Maria Magdalena. Kila tu yakametiap Jesu. Henry haga jingim jongiru larangi puson kam jiliu ngilaban yo I habangi yap haga jingim badu Jesu. Habangi du yau kinrad haga jingim jongi. Ki brukin stang bantu ya ki bayid batoin jangi ki bayid batoin jangi ki du ya ka jinglong ublay hapo jangi haba ki mi ki pa ki du ya ka jinglong Jesu hapo jangi don ki barra ye ki bale bun ki inga sem ki yam na marvale don barra ye ki bayid batoin jangi lese ki mi ke la yino ki kon bad late shong badu pana lese don upa ulale ban shong yino ki kon bad ka kami bad ulalay shong bad kami kimina bad ula petno na ka kami lajong bad ula jil haka ju ka don ki kon ki ba ino kimi ki ba tamsning bad ki ba ledakai ki ba ngop haka jing suniu bad kimi ki pa kiyam kadon bon ki jingale hakama jongi bale piyam haki inga sem jompi mano ba penyam ye pi haki inga sem jompi mano balale dusman ya ki inga sem jompi mano balatu ya ke jingsuk jongi inga sem jompi mano bala pindu ya ke jingaban jongi inga sem jompi ngiraban kerle bun jait ke jingkerle kumne bale piyam ha ke inga sem jompi mano balale sniu ya ke inga sem jompi don bun ke himmen ke para ke bale sniu ya ke inga sem jongi marjan marpa don bun ke ba peniam ya ke bayir ba toin jongi don ulogu peniam ya kalok ka peniam ya ulog ki kun ki peniam ki kimi ki pa ki peniam ye ki kon don kimmen ki para ki peniam ya ki para ya ki himmen lemba kum kene ke jingtu lemba kum kene ke jingle kumba lemba kum kene ke jinglong jonki bad ka katinu ble ka dawanangi ngideben kala ka bamod ngideben ino ngideben sangeno kum kene ki kam ba pensons ye ki vai ba pinja ummat ye ki vai bad ngideben wad ya ukenrad shisin bangia kendo ujis wa ka jingim jongi ngin stang ban sange banyam ngin kemen namar kata ke inga sangke niyo biang ya ka jingkuit ko himmen ko para pengin ring jimut na ka ni ka tinu belai ban stang ke mai sa shisin bangin de ban long ki kun ke bayam ye ki vai han ring de ban long ki kun ke pa pin kemen ye ki vai kat ba ujisu lawan yang hakamat ka Maria kala kemen jisu be id karko kardo yangi penslay yangi penkandang yangi bangiru ngilong ki kun ba wad yeme omde wad ye kemetia ne ki ke baro jangene ka parte henrengi wad yeme ko ble ba shisha bala mi pat ne ki bayap ban raga jingala haga jingem jangi enyaro ya utrai Jesus Christ in apply ka jinge ka ngange how play Pardon Crucifix unong ta ka beneng bat ka kendo but how Jesus Christ kun marway chungu utrai jungi yau bala puna mensim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti bala shale ben popon Dios Pilatus la sana arpana yau la yap la tep yau la fiasha ki bayam agasni ka balai la mi pan ki bayam ula kiu shabene ushang shakamon ublay upa waran bhol bara nangda unwan pan ben bishari ki bayem bat ki bayam nangid ho men sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo ki rikoid haga jimma ki pop haga jimmi pat kado daga jingim bam chikut amen lai spa nyopulai lai spa nyopulai
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia janga ba jampi kallang ba priang kun hau blai upa badan bor ba ro to tribe ding di knya next di jopi naga banta ke jiro pura berteng jungu ka jiman to ngi ba naga palang baku jungu baro wei ha ka jing isne jame ko trying i karpat to pediang e jing tarwa jang ki inga sem jame ba po ka jing yarap jang ka jing da jame kanam duno ya ka ta ka ba kala yo pedia but kan yo ya ka jingai ke bane junom dau chris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim Brinka but to kenti ya la ki donut ni kintiu yaki sau tongin aingu ya utrai u blai jangim ka sau hok but kate da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por banyaro yame ko kenrad henry kamdam hakene ka ayam paska ni aro pindon buram shushu yame naba yau chris ukun lambrot paska jongi lakinia namar mau ken ulong ukun lambrot bashisha ubalakit no yake pop ka parte uba da ka baya ula pindu ya ka jingia jongi ba da ka ba mipat ula penyo biang ya ka jingia jingim jongi namar kata habala dapmia daga jingamen paska ka parte baro ka wei karisa daga jingero yame ki bor beningru bat ki hinkhun angel ki ruailang ya ka jingruai janga buram jame bat ki ya penbana kalem sange tongin tuai baga bor jonga jimi pat jisu kanang sutir hapo jongi bandup ya made ke jingala lembau mensiam bakoi dashisha melong bakoi kotrai katame jong ka jinkoi barom namar katangi karpadia me topen kuit pengandang yakine ke jing tarwa jongi da kabapa ya mensiam jame kum ga umjer halo junkie bakin kalalong yangi kamet barkas nam jungo try jungi o Jesus Christ hakapor baladino yevu but dala ka mons ngoba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kdia yevu badulai halage senran u ong toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjonga ya ka banaiti naga benda jumpim Hakaju keru kamendala le abam ulashim yakakuri bada kabaingo biang yame ulayaka halage senran uong to shimba to dina kane pi baro namar kane kalonga kuri jangas nam janga jonga jutang batimai bad bam chikut yakaben penmi naka benda jumpi bad naka benda ki babon naga benda ka jimap ikipop tale yakane ban kan mau yangam kosnam bakardor jangu Christ to pen kui men siam hadim pen kui pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam bara ya da yangi nau bamen
ka jimaya jong ka jinge Katasin bagi bangune upu Pagine dagane kagure Ibenta gajing yam chung kotro Tatanu Nemarkata ngi kiba penmenda ya ka jingia bad ka jimi pa jangu ngi tarwa hamai ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem nemar melanyu yangi kiba bit ben yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar pad ya me ba ngi kiba yo benda hakamet bad snam ukris ngillong kibela penyatele kawai da umen sim Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme Kabala priyang hasatala ka partay, bato penjana yaka haka jingir, rengkat bado Francis, Leo uppa Bakhuid jangi, vil bado Bishop jangi, bad baharo kilingdo bad kirinium. Token mau lemro yake himmen ki para shinrang bad kinte, kibela yutia daka ba kermen yake jimmi pat, bad ya baharo kibela klat no haka jingisne jamme, to pidyang yaki, shaka jingshai ka kama jamme, to isne yangi baharo ngi karpad yame, ba rengkat bad ka Maria teisati Bakhuid ka kami jangoblay u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bad baru ki Bakhuid ki bela pensaba yame pateng la pateng ngilong ki babit benyo bindalem haga jingim bam jikut bad bangini ro bad pendon buram yame da ukon jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kanlo hamay ublayupa badan bor haga jingalong kaway jungumen sem Bakhuid baro kaburam bat ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tongin tuwai da kabay ti baharo ka jingang nut na karpadi pe duwai karpa na benda baharo ki shikurim Bambadio kun hado menta bawan retreat harpusan harpu indri tarik puni upanai duairo naga benta kas sngi borom janga jingis ne jimple kadangi perlangker pang eke jing duai haga taga sngi naga benta baharo ke bawan kumjuru naga benta ka Bible convention haga naga sngi sai jain kopa jungim ba hadening kalong ka Bakhuid tang jame kanwan ka ima jame kalong ka mon jame hakin daw kumba hadening Toai yang ingin mendaga jimpam jangi kabahala kasni patamap yang ingin kan jangi kumbangi roni map ikabale sniu yangi badwati alam yang ingin syaga jimpan shai and rai tapalait ingin nakabasniu tapalait yang ingin karpat ko try naga jing sniu bara haga jings born jamme toai jingsuk jingsain haga sni jangi kramba daga jingera ka jingis ne jamme ngilait bara bona ka pop bad nginyo jingeda naga jing jenjar bara Kadbang idang ap kemelendi yang kejingkermen Bakhuid, bat kejingwan pa jungunong penim jangi u Jesus Christ. Namar kejumbe kalong kaima, kejumbe kabor berkapuram, junam lai junam. Kotrai Jesus Christ may bela ong haki apostol jame, kejingsuk ngai happy, kejingsuk janga nga ai happy. Wat pay digi pop jangi, Henry yang kejinge janga balang jame, bat ha kejings pon jame, toai haka ya kejingsuk, But kajingatali kaway katkum gamon jame. Mame uba im badabasensya. Junom la junom. Amen. Kajing sukotrai kandon barabor rengkat bat pim. Rengkabat pir. Dam tak kajing idu Kristong in yai ngut markelian.
ukon lambro jongo balai hakami bakit naga pop jonga parte so kita ke bala kor chaga jinga wai jongo ukon lambro Jamaica kajingim chagi lemba kane communion Bakhuid but communion mensian ngitrang ya me ko Jesu kumbatrang ya Maria Magdalena banyo I ya me Jesu benye mera ai haka ya kajing pau ka bakarpa adin ka jimpa yang iru itan trang bamen wan pen pau hangi katbangi yam katbangi sausi katbangi sojing cha katbangi snow good land wan chagi ka sem chagi shaga jingim chagi Idon board ke daw bagi yang bagi sosi. Yes auto Jesu idon kamban kalaga bamol. Yes auto ka Jesu idon kamban pidyang pura ya me ha ka chingim chungi. Yes auto ka Jesu idon kamban ne paisha me na ka ching talon priyo chungi. Ai boring ni ka Jesu. Yelam lindi ya ni ka Jesu. Ben koi ben kiya ke bayi ba toy chungi. Ke ba pang ha ka men siam chungi. Ke ba pang ha ka chimbo chimbar ka chungi. Ke ba pang ha ka met ka pa chungi. Idon kam ka Jesu. Ya ka ching isne ka chame. Kamta me katang idang pen krai naga binda ka sni buram chingis ne chimble Jesu garku kardo yengi pen slay yengi pen tengen yengi ai bor yengi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Hallelujah, hallelujah, la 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 Hallelujah, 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 la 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, la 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 la
To nginia tuwai. Tos ngap yang iko play pardon bor baro but kumba mela ai haki ingasem jame yaga jinga e bajanai janga baptisma kumdaru topen kre yake donu jangi naga binda ka bainang janga jinka menjuna dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng card but pim Rengabat play pardon bor baro en karko yapi uppa badukun badomen sim Bakhuid Amen. ki leisuk ban pen pena ka kubar babha janga jimi pa jangu Chris hallelujah hallelujah Isongo yau play. Alleluia. Alleluia. ko himen ko para nga karpadi pi ban pen priang ya kane ka jingtip sepang ka jingrake ya ka sngi borom janga jingi sne jimble ha mau klam har tri center in tausnem ngidon ka jing duai karpang ngidon ka jingai la di ki brio ban man ban plai ki pop jangi don ka mas Bakhuid don ka jimene sacrament balengi perlong nama man ka sngi borom janga jingi sne jimble kabalang katerwa hangi ka jim penjem pura kai plenary indulgence snga pen dip ya ki weru bakin dupla ban nga kod nga veri pi kito ki bampat poishaneru ban chimenta ha ka retreat center ba pila ban duai lang bat ni bat kane ka long jim pen cracker pa ban pani ka jingai ka jingkar ku jungu Chris kum juru pen dip lem ya ki we lada don na preng jompi ki shi kurim pambadiau kun tawan chimenta ka retreat ni duai karpang na benda jonghi bishop ruin sawan kinya ka masa kata ka retreat arpusau arpusan arpuin ri tarik sngaba tapin diplem ya kane ka jingtip kito ke bashimenda online karpang sawan shimenda hagita kisni Varsi spotlight. Spotlight.